Kini ki arngot kinong tray jongka top sam na ki MCL ki bala pencit ki pulit ban bom mati ki pajba da ka penkam ru ki kintian ki baklam akor ba ki timsi kini kala jam nen ka si habak ba persya ya ka jeng penhe dan punya trekam jongka top sam ki laktur saya jaka ba pelang ya ka public hearing re ki simla yo lat satya namar ka jang la jong ki pulit halo ka ki penkam jong ki arngot kinong tray jongka top sam ki kintian ki baklam akor mantak labi ki jing ya ki pajba ba de man wen kam no chi sendan ya ki Namar baiklah kan banyak kejap benda berkam tak kalau penyangkam deki kintinsi ki kita kemakor persyak ya kipat ba. Nakliang kena ngelam jaka sengke isu narpo circle kila lek ban kersanang ya kejing dawa kinong tray jangka top sama de ban wengkam no ikini kila arngot langot ki bladon bentah ka batimsi bat pensyit iki pulit ban bom bantit ya kipat ba. Kumjuru nakaliang jaka seng hitu Eastern Jand Hill District kala ban ai naka ijahar ha Lumsnong Police Station persyak ya kini kinong tray ki bladon ben bat batimsi ya kipat ba. Ngin nakaliang jong ka itu East Jand Hill District ilapo yang ni ha Lumsnong Police Station banbo ya kijing jor persyak ya gitu ki barjala ki bakren beng ki bakren dagaktin maham ya kijat menriujongi haga jing edai bat ka katu jing jamenin hangte ha po top simen ha katu ka public hearing te ngina nakaliang jong sang ni penpau jing snosik bakrau ba nalor bala don ki bor district ki police department ba penjat ba pej ya katu ka jingyalang nalor kata gitu ki ong nok gi barjala kumno kinot ban kren hadu katu gitu kiten ban ong daga kiten jongki kiten ong wai maro sale ko maro sop ko maro kamut ayu kata ngi hangne ngimon ban shon nane ban bisni ya kata ka top simenendre ngi pan pa ya jing sing sing bakrau ba ki bru jong ka kumno kinot ban kren ya ga jak ban riu jongi hadu katu namar ba ki wan sene ban wat bawan sene sathan jongi ban Bantrai makta mangi bawan saka than joki te hanak liang jong sengga pinpa jong jing sing bakrau bat kawai ka seng ka kwa banbu kmat jong ba nado mentagas ngi kum ka sengin boycott ya ki product jong ka Top Sam Cement Limited tat hado bagi tu gi bru bakren bank gi bakren maham ya ka ban jongi kin pensailan kin wan panma hakmat jong kaseng dan hakmat jong gabri hiun nyutrep brok kowe te nado mentagas ngi kaseng hi bat ka kerpat ya borok ki kabri hiun nyutrep badon ki ka hardware bakin boycott no ya kan ka produk jong ka top cement tat hado baki ai ka jing pensai lani bakin panma hakmat jong gabri hiun nyutrep ne hakmat jong kaseng hi te naliang jong kaseng naliang jong sentral ro kala simkhia ya kan ka kambat naliang jong sentral ro ka simkhia ban nado mentah gas ngi kan bekot ya ka produk jong ka top cement te naliang jong seng ka penpau jing sing bakrau ba sngabiau ban ong ba ban i ba kat katu ka jing jam menin hangte hapo top cement ka ba hapo badon hapo thang sky lem dodon kita ki ba ki ba legit ban yada ya ka snong ka thau ya ka ribat ka jai ban riu te kalong bas ngaus kae ka bapan ngausi ban yo iya kum gini ke nomor ba kipat ba kila dep jet ya ki ta ki nong mikmat bagin pej bakin yada ya ka ribat ka jai ban riu ni hausi bat kalong da kumwe te kaseng hi kan bo ya kejing maham saboro kini ki company badon hapo kane ka narpo ilaka banane sikmat bakim dai su ban kren klemakor lane ban kren maham ya kajak ban riu jongi nga kwa ban ong gawai daga ktin hindi daktin joki Gio Orginedo tangata gawai ngangai kini barok kini ki badon sini kini ki nong bej bade ki mender mau kila sngautho ya ta ktin Gio Orginedo kumbalong menin ta kaseng gamla ban pidang dadeleru emban sumaham lane ban suberngem ya gi jak ban riu jongi tangata kublai sipun